megalayapost.news. Ka-Regional Institute of Advanced Studies RIS kabadan hanong po taong shopping complex Riboy District kakad admission niya kisama puli kibaba pentben haga postgraduate diploma in computer applications katorik bakado kanong kaarpasan tarik ujun arajar arpun rio kabadan pediang tang arpongul ya kijungtip bakambanya pila banpun hagitay ginambar badan haneng. Langi tho i eng ying kam dai ga ying ga dai ing batang baka ing lada pengibran kampat yi eng kemut kayi kalau hakene gur kam rai menta lada thok khna i eng ro kino hikai ki karak ba ki ai mak ba Dr. Haipor Unibang, kum principal ke KB Memorial High Secondary School Wapung, bat walayo pediang ruye ke National Teachers Award na ke Presiden ke Draupadi Murmu, bat udukat ke Kasih Auto Society menta ke sengi ulami ban keren Sepang Thomas Jones, ba menta ke sengi larki kerpang kum kata ke Thomas Jones de ban borom yau new missionary ublatib ru kum ukpa ki alfabet Kasih. Hamba keren sekilar patai kubor, Dr. Bang ulaong baro ki office sarkar ki school berkitna trikam sarkar ki khang menta ke sengi kalong ban borom yau new missionary ubalawan poi Rilum kasi jantia na Wales lengba ki jing e ki babun ki baulawan da kalieng bat kajingwan jung usha kani ka rilum kasi jantia omdai tang banyalap ya ke gospel bat udairu uba penne pensa ya ki riti ki dustur bat ubalawan ra ru ya ki dangtho lani ki alfabet kasi kaba menta ngila penenkam hadu kini ki sngi ula ongru de lengba kajingwan uni usahab Thomas Jones ha ka batang prabna ka bausa hasora ula sedang ban persyang keren kasi batang hapo sisnem ula la ban snai ka ktien kasi bat sedang ru ban hikai mausmain banalor kata ulapan kelah kasiru yaki babun kikon kabakam kraw kolong bolawanra ikidak puli kasi dan iki kasi alfabet hakabala tibru ya u kumukpa jongki alfabet kasi bamenta lapanan kam ya kaktian kasi lengba ki alfabet kasi nadu kipnar ki bhoy lengam bat kiwei minta kisni ngitip ya ka baka deika Thomas Jones di ya ka ba baro ki school nani ki government office jongga sarkar kira ke ya ka kum kasni jong jingken mau ya ka jingwan jong u sahab Thomas John hapo karilum kasi jantia ka jongi ngidap de jing singa ukumen ka bakraw kum ka jaj benru kasi hibaro kawai namar ba hakani kasni mo ngilaban ong ba kata ka jingsai jong ka jingnang ka jing start kalawan here hapo karilum kasi jantia ka bi ije ka jongi lengba uni uriu perkat leni ukraw perkat ubanakari nongwei ni la banong negeri perang ubalawan rengkat bat kolok ke jung udah ki benai napo geri Wales ban poi sikirulom kasih ki jung ilang ba giling lang ba keduriau lang ba ki jing e ki babun ulamat hanrei suki lang ba ka jing irap ke jung blei ulawan poi negeri Bangladesh lang ba ka selhet haduk kerilom kasih jeng tia hapo sora haka arpo artrik ke badai minta kesni benai jelu jong kesnam khat kendai spa sapoi uni u Thomas John ulong ubriu ubabha ubriu ubatrai sitam tang ba uwan skrilum khasi ge jongi ban yalap ya ke gospel henry uwan ru da kata ka cingmut ka bakerpang ke badan hu ban yarap yangi ki briu ke badan hakani ka ri ke bi ke jongi ban tip yala ka jong ke tenrai banang ban tho yala ki jong kidak tho kibangi pendon kam hadu kini kisni kiba menta usahab Thomas John rengkat bat kalok ke jongu ke haba kilawan poi haki tain sora usyam ba kalong ke ba eu ban ya jan nani ban ya jo bat kibreu haki tu kicaka namar kalong ke ba eu nama lada sngautu lani nang ban keren ya kektien ke bagi keren haki tu kicaka hoy haswa jong jingwan jong usahab Thomas John ngelaman ong bagidon ke beru ki sahab ki bala sang school hapo rilom kasi jengkia Henry ki pendon kampat da ki alfabet nani de ki tien Bengali ya ke bala ki kun kasi ha ka to kapor ke bedan ki jaka ki syam jinge ya ke banang banto bat banta uni sahab ubli i ya ke jinge i jengai na ke banta ke jingnang jing start hapo rilom kasi ke jongi ulas dang ban prat dan tidak lede but kini kejing trisitam ke jung kalong ba tang hapo prabanai ba udon hapo sora ulanang tiak ban keren iya kektin kasi haba ulanang ban keren hakektin kasi ka kala penwan hakejing mut kejing berkat ke jung kalong ba un hikai pat yaki bakin tho nakata ulas sedang ban produk ban hikai yaki hakektin tho hakidak roman but haba katok anipor usyam pat
ba kani ro ka kampen yaki ban snotho le ne ban nang ban tho ya kitin jongki hanrei de jing rap ka jong blai u suki tang hap deng sisnam ni la ban ong ba ula nang pat ban shim idara ki jong ki dak tho ya ki ban penwan ki kum ki dak tho khasi le ne kita gi bangi tip hado menta ki alphabet khasi ha ka ba u Thomas John ula hisdang ban hikai haki school mission ke badan hapok maus mai bad hapok sora hak tu kopor ya kini ki kintin alphabet kasi hapdeng jong ki kun kasi ni ki kun jong tu kathan ki bawan pule hakini ki school mission badru ni i ya ke ding Q-stat ke jong Thomas John ban hikai ya ke kasi ha ke ba mo uhi ulas dang ban pen kelak tin kasi ya ke jing dua utrai ke badon hak Bible jong ki Kristen badru ya ke gospel ke jong Matthias hak bau kini ki artli ki kot ke bau lupin ke lakas sineng konge bat hadin katu kan ipor ulah sedang lu ban le sia ke translation la ni ke jing pin ke laktin na ke pat ke tin sa ke tin kasi hak bau un pin ke lan kong ya ke kot tiker unong yalam bat ki pat ki kot ki bang ngila ban buat benia mo ki babun ki kot ke bau pin ke la hak ke tin kasi te yo uni usahab ubalawan ra ye gini ki alphabet kasi hapling jong ngajak ben riu nyau trap ke jongi ni kot yu umenta kum uta uriu krau uriu perkhat lani ukpa jong ki alphabet kasi haba barro karilom kasi jantia menta kasni kaken mau I yo ne usahab ubawan ra ya gani ka cingshai ka bakrao hapdeng jong ka cinglongo hapdeng jong ka cingdom haka to kopor ka bawan ra ya ka cingshai hadu gini gisngi menta haka mangikum ki kon kasi ngiyo ban pendan kam ye gini ka alphabet haka thok katar haka puli ke buti ke jungi haka keren ke khana ke jungi haka ba ka dei ke ktin pedeng ktin kasi haka ba barok kinong song sinong jong rilom kasi jantia ngiyo ban pendan kam ye ka da ka ni ke jo ke ktin langi dei boy langi dei war langi dei punar langi dei lengam lani haka no kat snap ktin ke bangi keren halak gi jongi than be jaka ke jungi han rai ke ktin kasi ke dei ke ktin pedeng haga bangi pendan kam habarok ki jakayo habarok ki jakapule ne wat ha ke jing trai ki jing ta ki jing ha ki office ki baper hawa ke dei ka basisha sispa nga kubur kata kum u dokot jong kasi auto society ka society ka badai ka kinong thok kot kasi hapo ka jela ke jongi ngas ngokhia bat ngasim khia ru daladi yeldi yakni ka benta namar bangi syam mentakat bangi ong bangi ki khasi ngidang roistat haka puli ke putih haka keren ke khana hanrei ke ba imapat ke long menta kum ga jaj benru ke jongi ke long ba anda ngila nang anda ngila start anda ngila syampang ngiklet pat ya ke ke badon hangi hanrei ngi pet ki ki badon syabar nangi kata ke long ke ba ma bha hadu kata-kata yang ikum khantam yi kon samla ge ba menta ya kiba kia be ya kata ketin pareng mo kia be ya kata kejing start kaba ki menta ki kun samla gi jongi haki yang ki sam lan haki nu ki benta kiba kidon kim kwa shu ban keren ya ketin kasin rei ki keren da ketin nong wei what hapo ying po sam leni haki snong ki tau keni ho ngila ban ong hakawe ke liang ni sngokumen kum ki kimi ki pa bagi kon jongi kinang ban keren pareng hanrei ka ke bang akwa pat ban ong riga por ba ho ni dei ban nang ban i ktin parang rei nyem dei ban pat ban klat ya la ka chong namar ka ba ima ka long menta ka long ba ki babun ki kon samla ki chong ilan ni haki school kembang pi omta ba ni klet mo ya ki alphabet ki jongi ya ki ba usahab na po parang wan ra yengi bangin nang ban tho bat ban keren hanrei ni pendon kampat degi ktin degi alphabet parang hagi jaka joki kani kalong kajing kala khongpong jong ki katokan ni ki khon samla nani ki katokan ni ki brew ye gini gidak tho ngan ai phi kanuksa haswa wangan poi ka mat deng ma kanuksa ka bangi imenta bah ka tho kata ni hage kom kren ker kom khana ga jungi bangi kum ki babon ki khon khasi menta ki penon kam doktin C doktin F kini kim don haka alphabet khasi ga jungi kini ki don haka alphabet English alphabet. Henry mentap ni iba usi ulatu ya kajaka kajong uki. But uf ulatu ya kajaka kajong upi. Ngin ong su pi ni ong fi
ngin ong shu pan neng ong fan kalong kini kilong ki ba la sedang pentron ya ki alfabet kasi bat ya kathok kataru leksi lada ngim pikir bah ya kum gini ki jing penkela ki jongi bat mat pedeng ke bapi ong menta kalong ba ke jing pendon kam mo ke jing sedang ban do jai no kini ki artli ki alfabet ki badon kam bah ha ka alfabet kasi kum uyi bat uyi bat en kini ki artli ki alfabet kasi hawai nga kubur bahaya kani namar bangay iro bawat kinong hikai kasi ha ki school menta ha ki school ki ba per wat hanong kendong le ni ha soru ngi iba kila sim sting ha ya gini ki alfabet kasi ya gini ki artli ki klek bahaya ru iki ba pendon kam iki ha gijing sisa kini ki don lakajong ka ktien bat ki don ru lakajong ka jingmot namar uyi baru i habak tho iki ki don ka jing yapher kum kanuksangan ong ipi ka yeng langi tho i eng yeng kam dai ka yeng ka dai ing batang baka ing lada ong iplan kampat yi eng kemut ka yeng kalong hagani gur ko manrai menta lada tho khona i eng ro kino hikai ki karak ba ki ai mak ba kalong ka wei na kita ki ding sedang jong jing du no ya tin jong ya yo alfabet yi bat ngi iro kum en menta ka jaka jong en ni chupundan kambe da en ha ka jaka ka jong u ha baro gi jing tho ki jing tar gi jong i u kasi namar kata la dangi dan kam yu en u don la ka jong ka keno bat en ro u don la ka jong ka keno ha ka bakut ka bamut ba ka don be ke jing e pher jong gini ki artli ki alfabet kasi tega ei ka bangakwa ban ong menta kalong bangakwa ban ong kum ka jing kerpat mo ya baro kinong hikai hapo ki school la ha kanong kendong le ni hanong so baro ki kena puli ki dei ban shim khya ha ka ba pendon kambha ya gini ki artli ki alfabet uyi bat uen ha ka jaka ba ki dei hok bandon ber ha ka jaka ba ki dei hok ban shong knang bang karukom kren karukom tho gajungiru kan long be sbiak ha ka ta karukom ko badai kat kum gajing pendon kam gajungi ya gini ki alfabet kasi botru ngakwa ru ban ong ba ngim dei ban pen kela khongpong ya ka ei ka bau sa parang wan ra hap deng jungi kasi lani mangi kasi bat ngin pen kela parang ya gini ki alfabet ki jongi lada ha kanu kajing tho gajing tar lani karukom kren karukom khana kajongi halor gani ka phang ha ka jing i gajonga bat kum ut khot ru jong ka khasi atho society ka kunhun ginong tho khot hapo khasi chentia ha ka jing i simat ka jonga kamlong ka ba mensau ka ba kiwei ru kisnat ktin ki badon hapo jong ka jela ka jungi bakin don la ka jong ka alphabet lada ki don kamlong ka ba mensawe henry ka ei ka bangi dei ban perkat bahaman ya mentahi ka long ba ngin perkat shwa ya ka ktin kasi namar babun bahang hawa nga kubure gani ki ba kisngo tho bakla ba ka ktin kasi ka dei tang na ka benta jong ki kriam nila ban ong na ni dei tang na ka benta jong ki nong sora na ni jong ki nong sor henry ka ei ka banga kwa ban ong yipi ni katkum ka jing sham ka jonga katkum ka jing sngo tho ka jonga ba ka ktin kasi ka dei ka ktin pedeng jong ka jela ka jungi bat kham tam jong ka rilom kasi jantia ka jungi kai ka bapen sngo yaki kham tam yengi kinong jantia mo ma yel di rong ade unong jantia ban per khat bangi kinong jantia ngi dei bandon la ka jong ka tin hoi ngi dei bandon ni ka nri ya mentahi ngi dei pat ban man sngo tho ba wat le ngi don ha ka jing tho kasi jantia ro nri ngi dang kren ya ka tin kasi ngi dang pendon kam ya ka tin kasi ka balong ka shatri ka ba cover up le ni ka ba kuntup lang ya baro shwa menta ki jaktin ki snat kren ki snat ktin halak ki jong ki jaka ki snong le ni ki kentoy jong karilom khasi jantia ga jungi tongin ya bu shwa ya gini ka mat harum khandiat ya gini ki snat ktin hanrei menta ngin ya pet shwa bat ngin ya snok kti lang shwa ha ka ya gini ka ktin khasi ke ya ka ban pinyo ya ka ta ka hok kenang bakan long ka jing sok ka jing sain kenang ban kan long ka jing job ya ka jing trang ka jing angnut jongi kum ka kasi auto society ban penrong
ia kani ka tin khasi ha ka khnit ka pra hapo jong constitution jong kari India khnang bakan long ka jingker ku ya ka ri bat ka chip benru ka jongi bat ya ka pateng jong gi khon gi khti gi jongi kan long ka jing snow kemen ka bakhrawe ya ka sarkar Meghalaya ya ka penrung ya ka menta kum ka official language lani kum kata ka ktin ka balayo banrung hakisnat traikam lani kinuk benta ki baka sarkar ka pendon kam ya ka kaniro kolong ka way na kisin jam ka bangikum ka kasi author ngila jok ya ka bamenta kum kinong song snong jong rilum kasi jantia ngin yo pendon kam haka thok ka tari ka ktin kasi jongi haki department na ki snat traikam jong sarkar ka bapher haka bangim don kam shu ban thok daga ktin nong way tongin siyam ya gani kasenjam daga mengini kersan swa ya ktin kasi kum ka taga ktin prang hapo ka jela ka jongi bat daga jingi kersan lang ka jongi na borok saudong jong rilom kasi jantia klem atatin ba kani ktin kasi ka jongi kan rung hapo jong kani ka knit ka bapra haka ba kumbanga ong mentangan banbiang bakan long ka jingker kukai haka baki kon samla jung hadin abot kin yo ban appear ye ki competitive exam jungki lani kita ki exam ki jing ye kon ki jungki haki lain ki bapher nado ka IAS hado ka IPS hado ka MCS bat kum ta ter haka ktin kasi kan long ga jingker ku henry hadin bangila yo ye gani ga jing itu ye ktin kasi hadin bangila yo ban kam ban ye kon ye ki exam ki bapher haka ktin kasi ngin sa sedang pat kain ban ye itu no ye kita ki snat ktin ye kita ki ktin mau ki alfabet ki bangi pedan kam halaka jong ka snong halaka jong ka than halaka jong ka kentot ke jongi andre ye mentahi ngakot bat ngaya wer kin lagi de gisang balang la de gi rishimat ki badon ye ki jing sngau halaka jong jing sngau bato ngin ya sange shwa ban ye le ye kini ki jing kwa ki jongi andre ngin penki shwa ye ktin kasi hadin ngin siapet pat ye ni kata kalong ka kum gajing snow to gajing MeghalayaPost.news